Khublei step ïa phi baroh. Step ba suk kmen ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta ka step ka dei ka jingpule kaba na ka lynnong kaba ka kitab Phawar ka lynnong kaba 22, dkhot ba 8 haduh 29. Te ïa kiei kiei ba U Blei Trai Kynrad u pynïaid lane u btin lynti ïa ngi lane u sumar sukher ïa ngi lane u ïada ïa ngi. Ngan ong ïa phi ba baroh na ngi u briew ngim lah ruh ban lait na kiei kiei ki jingtynjuh kiba U Blei un sa tynjuh ïa ngi. Te ki don kiei kiei kiban sa jia ha kaba U Blei Trai Kynrad u la wan lypa, u la ïathuh, u la phasiaw ba kan sa don ruh ka jingjynjar kaba nangne shakhmat ïa ki briew jong ngi. Te balei ba nga hap ban mih, ba hap ban pyllait ïa ki video ei ei. Hynrei ka don ka jingmut bad ka don kaei kaei kaba ha ka jingpyrkhat jong nga, nga lynga ha la marwei. Lada ngam ïathuh, lada ngam pyllait ïa ki video kumne ruh, namar balei ba kat kaba U Blei u ong ha nga ka dep jia lut. Ka dep jia. Dei na kata ka daw ba nga pyrkhat ha la marwei, nga lynga, nga la hikai haba nga kren ïa kiba ha ïing ba ha sem ruh bun kim ngeit. Hynrei mano ba ngeit? Tang ka kurim jong nga hi. Ka tnga jong nga ka sngewthuh ïa kata namar ïa kaei kaba la jia naduh baroh shi katta. Bad ki don ruh ki briew kiba nga ïathuh khana ha ki, ki don kiba la dep tip, ki ong baroh khoit ka la dep jia lut. Hynrei kaei pat de kaba ngi ngi dei ban leh na ka bynta ka jingim jong ngi, dei ba U Blei Trai Kynrad u dom ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba ngim shym la leh ïa kaei kaba U Blei Trai, ban pynsngewbha ïa U Blei Trai Kynrad. Dei na kata ka daw ba U Blei Trai Kynrad u dom ba haduh mynta ngim lah ban len, ba ka jingdom jong U Blei ka long beit ba u pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat. Te lada phin duwai ïa U Blei, ka mut ka mynsiem kan palei, nangta phin sa phuh samrkhie ka dur khmat jong phi bad phin sa kmen ha la ki sngi. Te kaei kaba U Blei Trai Kynrad u leh na ka bynta ka jingim jong ngi ka long beit ba ngi ngi hap ban puson ïa la ka mynsiem la jong, ban ngi hap ban pyrkhat ïa la ka mynsiem la jong. Kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ngi dei ban ïai pyrkhat ïa kata. Namar ba man la uwei pa uwei u briew ngi don da ki jong ki jong ki jingduna. Te ban lait na kita ki jingleh palat lane kita ki jingleh, jingkam jong ngi na kano kano kaba sniew, te ngi hap ban pyrkhat. Te ngi hap ruh ban pule ïa ka Baibl, namar ba haba ngi pule ïa ka Baibl ngi ïoh shibun kiei kiei pat ki jinghikai kiban lait na kaei kaei kaba sniew, kaba ngin ym ïa sniew para briew. Te ka bha hi kaba ngi long kiba ïaishah ban ïa kaba ngi lap lah ïa kiei kiei baroh. Te mynta ngan pule noh ïa ka Baibl, ka kitab Phawar, ka lynnong kaba 28, ka dkhot ba 8 haduh kaba 29. To bet uba bet ïa ka jingleh bymhok un sa ngat kordit, bad u dieng sympat ka jingingkhong jong u un sa bijai ei. U briew uba sbun un ïoh jingkyrkhu, namar ba u ai kpu lem ïa u baduk. Beh krad ïa u riewkynshleiñ bad ka jingïakajia ruh kan wai. Te yn lait artat na ka jingïakajia ïabeiñ. Uba ïeit ïa ka jingkhuid ka dohnud bad uba nang kren sbun ka ktien un ïoh ïalong lok bad u syiem. Ki khmat U Trai ki peit ïeit ïa u bahok, hynrei u kyndat ïa u bym bat ktien. U jaituh u ong, don u sing shabar, ngan shah pynïap ha surok. Ka shyntur jong ka theiïaid ka long ka kharai bajylliew. U briew ïa uba U Trai u bitar un sa liat ha ka. Ka jingbieit ka shong tynrai ha ka dohnud u khynnah rit, hynrei u dieng sympat, hynrei u dieng ka wut ban ai jingsneng un kynther ïa ka na u. Uba ban beiñ ïa uba duk u pynriewspah ïa u. Uba ai ha uba riewspah u pynduk ïa u. Ka bynta kaba lai. Ki jingong ki riewstad. To shah shkor bad to sngap ïa ki ktien uba stad. Bad to pynleit jingmut ïa ka jinghikai jong nga. Naba kan sa pynsngewbha lada phi sumar kyndong ïa ki. Bad phi pynap ïa ki rmiang shyntur jong phi. Bad phi pynap ïa ki ha ki rmiang shyntur jong phi. Khnang ba phin dup shaniah ha U Trai, nga kwah ban hikai ïa phi mynta ka sngi. Hato ngam shym la thoh ïa ki 30 tylli ki jingsneng bad ki jingtip na ka bynta jong phi, ban pyni kaei kaba dei bad kaei kaba shisha, khnang ba phin dup, khnang ba phin dup nang ban ai jubab kaba biang ha kito kiba phah ïa phi. Wat ju lute ïa uba duk namar ba u duk, lane wat ïuh roit ïa uba shem jynjar ha khyrdop. Naba U Trai u ïeng ïada ïa ki bad yn kynther jubor ïa ka jingim jong kito kiba sliet lyngkhuid ïa ki. Wat ju ïalang bad uba khong khong, ne wat ïaïaid bad uba khoi khoi mynsiem. Ïoh phi pynbud ïa kaba u leh, bad phi pynngat ïa lade ha ka jingriam. Wat long uwei na kito kiba teh kular, kiba bah jamin ïa ki ram, lada phim don da ei ban siew. Balei yn knieh noh ïa ka jingthiah napoh jong phi? Wat weng noh ïa u maw murok barim ba buh ki kpa tymmen jong phi. Phi ju ïohi ïa u briew uba trei kam, un sa ïoh kam shakri bad ki sngiem, un sa leit shakri ïa u paidbhur. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh.